Ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association haka South Rigilium, kalapan ya kajingalang ringkat kising balang bapero per ka district, na kabenta ban pen klan shu ya kajingay ki, ban pen bor ya ka sorkar, ban sedang biang ya kajingti doyong, ling baka small underground scientific coal mining. Kaseng ha ukur buak kapan pa ko jing ngongo ya baro kising balang, kibalawan syakmat bat ai kajing kershan na kabenta ka kamyap kam im kinong shnong ka East Giant Hills District. Ha kajing alang lay keren ru halor ke sin jam jong sorkar kumbala pauling bakilat tai kubor, bat ka kermen scam bakini ke sin jam, kim day tang ban syukur ikipat ba shwa ka election. Shu kaseng kapan pau baki don katu ka ni kiseng balang kipala ngap jar labun snam, Henry kisdang kindid hadien ka jingo iya ka jingkershan da ki po hajar ngut ki ba ha ka jingya rally bala penlong da ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ha ka hinyo trik yayong arja akenrio. Banagaling Jaintia Coal Miner and Dealer Association iwan biang babitip sapi lengba kani ka kubor hagaba menta ka sngi ka sautrik benai jun hajar akenrio ngila pelong ya ka meeting rengkat bat ki NGOs ki badon hapo ka East Jaintia Hill District bat haga Jaintia hi baro kawai ila khonlang ki naga banta bandon ka jingi trelang ka jingi teli hapo kawai ka chatri bat ki NGOs ki balawan panai ka jingkershan ka bateli ya ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association kilong kumni rom ka Jaintia Student Union ka Kasi Student Union ka Meghalaya People United Front, ka Jaintia National Council, ka Hinyo Trep Youth Council, ka Hima Sutunga Youth Front, ka Hinyo Trep National Youth Front, ka East Jaintia Hill Coal and Mineral Supplier Association, ka Senjuk Kirangma Isnong ka East Jaintia Hill District, ka Truck Owners and Supplier Association East Jaintia Hill District, ka Federation of Kasi Jaintia Karo People Association. Kumta ngiban ban betip sepi paiba kumba filatip hi baro bah kelas public rally nilai yakut manai por ya government haduk lai benai barkani kan kut akan nyutrik benai Julai arajar punriu shwai kata nginle ek bedon kam bat nginwanra eki hagame jong sorkar kumta ngawan ban gerpat saji sini paiba banya isya lang bengkat banyi kumba pilerai lang banyi haga tugan nyutrik April arajar punriu kahadin jong kata kapor ka bangile kun ngin khot biang ye phi ban ngin yarai lang ka ka bangin nang ya chikmat haga jinge dei bat kani ka kam tredo yong chungi dagini genten ngai ko lang ye phi baro ki basngap bat ki yo sneu ya kani ka jing betip na ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association nakaliang kajongi kumki seng balang mah meneng gilayo ban yesong rengkat bat ki nong yelam jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ahakani ka jingilang kami betang kawe kasur bangide banya teli banya snok tilang hapo ka jingilam jong ka Jaintia Coal Miner and Dealer Association ka bolong kawe na kaseng ka balarim ha hapo ka Jaintia ka jongi ka balami syakmat nakipor nadu baka NGT ka kangyaw doyong yangi kum kiseng balang ngi pa ka message ka basay sa sorka bawa dila kai baka jakpo jong pait ba buat pelong politics ya kani ka issue namar labun sin ngilalap kajingkular lang ba kani ka sorkar po kajingilam jong ka NPP makira kular bakin play doyong hadin riu benai kendai benai hendai i ba kani ka sa tang ha kajingkran hendai oi ngimla ru bang krem dai kublay ya ka sorkar mah ngi ki dakishin ki baka sorkar kala tre hendai ke baka sorkar ka wanra ya kata open cast ka banging ngimla ban pediang kumbang asyat ong baka open cast mining kalong kumusyeng ngila ban jelia lene ban smah hendai ngimla ban nguit tangi ko baka sorkar kan wanra da kita ki polisi ki balong kum ki kleng ki pasok baki pait ba kin la ban nguit ban bam baka baar ka message ngakwa ban pha sya kinong song snong jong ka Jaintia kamtam bangim de ban long emotional ya kene ka issue namar kene ka issue kam de ka issue bangin la ban yat ka jing snow ka jongi
ngisngau tho ya ka jing kan ya ka jing sliang ka jong pai ba kanai la khat ars nem ngi la yaisha tengi na kaliang ki kenhun ki badan po ka jaintia coal miner and dealer association ngi pha ka message ka bakliar sa ki pai ba bakim de ban sha elam bakala kim de ban long emotional lamar kane ka kam deu yong ka jong iban sinaya ka policy kam de ka kam ka basu namar nging ru ngis ngau thu ya ka jing namar tangha kam shong tangha ka sarkar jela namar dangi phai sa ka judgment jong ka supreme court arjar ka kendai kane ka issue jong ka deu yong ka ha po ka central government bawat la ka sarkar jela kala pediang ya kane ka mining ka bengila pengkre na ka liang jong ka jaintia coal miner and dealer association henrengi dan kampat ya ka approval jong ka central government ta katahi ka message bangi kwa ban pha shau pai ba wat sha elam bakla wat sting ka jing mujing perkhat kumba philayami hakato ka rally ka new tarik ka ba ka jaintia coal miner dealer association kala pelong ya sha bat ngi kum ka association khnang ba lang ba ka jing terli ngin la ban job ngiting ba ya se ka don ka but ka ba shalandet ka ba kwa ban pentrot ya kani ka jing chi ka jong ida ka ba penpai ngiyo i mang hapan kran ni ka jing shisha haden ka to karali ka bangila pelong hapo cleariat mah karali ka bahe bangila banong ka wena ka jingi ki ka bahe ba hapo jaintia hills ni ki don ki brew ki bala form ya ki action ki ba pher hande ngim don aa banong yiki hare tang ka wengi kwa bangin wan ha ka we ka shatri kenang ba ka sur kan long tang ka we kenang ba kan no milam bakla ya ka sarkar lene ya pai ba kenang ba ka sarkar ro kan i ya ka jingi teli ka jong in rela dang don ya ka jingi pai ya pra ka sarkar ro kan nom simkhia ya kini kijing dawa ke jongi tengi appeal show pai ba bas no bahaya isha ba ni but wanum long emotional wanum ha ngis no tho mahadu kan no kamen sem ka khlut kamen sem ka ing namar khat arsnem ngila sha tngan hande ka bangis no tho ka long bangi dan kamban ya sha ta kawe ka message sa kawe ka message ki kwa ban phai ka sarkar ba le ha po kan ni ka lai banai yo ba ka ding kan kelang namar haden kan ni ka lai banai ngi na kaliang ka association ro ngimla shu ban telekam yo pai ba tangiteng bah ka jing khan ha ka jing sliang ha ka jing bitar upai ba ya bon shim ya ka anya kti telada ka ne ka sarkar ka it ya ka shongshuk shongsai ha po ka jela ka jongi le ha po ka ne ka lai banai namar munta kadang sa se shibnai telada ka sarkar kam le ha po ka ne ka lai banai ngi ong ka sarkar long ka bala khre ban mat ki jing ki batang ngin nu me ki shu po jual ne po cleariat henrengin wan be direct ban turpuk shlong le ne sekretariat kani ka de ka message ka ba clear kam tam chau chief minister bran borom jongi